ka jingkhuslai kaba khraw ïa u Putin ba u Zelensky u pan na u Trump ïa kine ki tiar pynïap briew kiba lah ban siat haduh 1600 kilometer. U President ka US u Donald Trump u la paw kum u nongkyrshan ba kongsan jong ka Ukraine da kaba tyrwa ïa ka jingkyrshan ha ka saiñ pyrthei bad ka jingshim bynta ha ka buit treikam ha ka thma kaba dang ïaid shakhmat bad ka Russia. Katkum ka kaiphod jong ka Axios hynnin ka sngi Thohdieng, u President ka Ukraine u Volodymyr Zelensky u la wad ïa ki namding Tomahawk na u President jong ka Amerika u Donald Trump ha kane ka taïew na ka bynta ban pynbor ïa u Vladimir Putin ba un ïakren ïasuk kumba la kdew da ka Reuters. Kane ka jingkyrpad jong ka Ukraine ka la jia ha ka jingïakynduh hapdeng u President jong ka US u Donald Trump bad u President jong ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ha shilynter jong ka jingïalang jong ka United Nation, ong ka khubor kaba la kdew ïa uwei u heh sorkar jong ka Ukraine. Ha ka jingïakren ba kyrpang bad ka Axios kaba la ring hynnin ka sngi Thohdieng, u Zelensky u la pynthikna ba u la pan shisha ïa ki tiar ïaleh kiba lah ban siat jngai. Ha kajuh ka por, u President ka Ukraine u Volodymyr Zelensky u la pan ïa ki namding Tomahawk cruise missile ha ka jingïakynduh kaba khang khyrdep bad u Trump. Kine ki missile ki lah ban siat ïa ki thong kiba jngai kumba 1600 kilometer, kaba mut ba ki missile kiba ka Ukraine ka ïoh ki lah ban siat beit beit ïa ka Moscow. Katto katne kiwei pat ki lad pathai khubor ki kam ba u Trump u la bud dien ïa ka jingkyrpad jong u Zelensky bad u la ai ki dak ki shin kiba bha. Katba um shym la kular ïa kano kano ka jingkular kaba kyrpang, u Zelensky u la ong ba u Trump u la ong ïa u, ngin sa trei halor kane. Ïa ki namding Tomahawk la ñiew kum ki katto katne ki tiar kiba khlaiñ bor tam ha ka thma jong kane ka juk. Ka jingkit jong uwei pa uwei u missile ka khia haduh 450 kilo bad lah ban siat ha kano kano ka jinglong, ka jinglong ka suiñ bneng ne ka jaka. Katba ki ri sepngi ki la ai ka Ukraine katto katne ki tiar ïaleh kiba tbit bha, ki namding Tomahawk kin kham khlaiñ shibun lada ki shipai jong u Zelensky ki ïoh ïa kine ki namding. Ki tiar kin lah ban pynthut ïa ka jinglong jingman jong ka madan thma pyrshah ïa ka Russia. Haduh mynta ka Russia ka la pynlong ïa ka jinghiar thma kaba jngai pyrshah ïa ki jaka pynmih bording jong ka Ukraine. Ha kiwei pat ki kyntien, wat la ka Ukraine ka don katto katne ki tiar ban pynrem, ki kham duna ka jingstad ban ïa ka. Ka jingsoi kum kine ki tiar sha ka Ukraine kan ai lad ïa ka Ukraine ban siat biang ha kajuh ka jingjngai bad lehse kan pynkylla ïa ka jingïaleh baroh kawei. Ka mat kaba kongsan tam ka long ba ka sorkar Trump ka la ot noh ïa ka jingïateh bad ki sorkar Europe ban ïasam ïa ka jinglut ha kaba pynbiang ïa ki tiar ïaleh jong ka US. Kata ka mut ba ka dei ka rai ym tang jong ka Washington marwei, ka jingkyrpad lang jong ka NATO ka don ka bynta kaba kongsan ha kaba mynjur ïa kane ka jingkyrpad. Lada ka Ukraine kan ïoh ïa ki namding Tomahawk, kan dei ka sien kaba nyngkong ba ka Russia kan sngew ba ka Moscow, ka Kremlin bad ki jaka shipai ba kongsan jong ka ki ïakynduh ïa ka jingma kaba beit. Ka jingpynbor kaba la buh halor ka Russia ka lah ruh ban ïarap ban pynsngewthuh ïa u Putin ban ïakren ïasuk. Kata ka mut kane ka sienjam kan pynkiew ruh ïa ka jingma jong ka jingïaleh nuklear. Ka ri Amerika bad ka Europe ki la ïakhun pyrshah ïa kane ka jingeh. Lada ai ïa ka Ukraine ki tiar kiba don ha kane ka jingjngai, ka Russia ka lah ban kdew sha ka jingpynjur kum ka jingpynshisha ban byrngem ïa ka jingpyndonkam ïa ki lad pynïap nuklear. U Zelensky u la kylli ïa kajuh ka jingkylli ïa ka sorkar Biden kum shi bynta jong ka victory plan jong u kaba kynthup ïa ki namding Tomahawk, hynrei u Biden u la kyntait ïa kane ka jingkyrpad da kaba kdew ïa ka jingma. U Trump u i kumba u kham jem ha kane ka bynta mynta, kane ka lah ban pynkylla ym tang ïa ka saiñ pyrthei jong ka US, hynrei wat ïa ka lynti jong ka saiñ pyrthei.